Kublai ki parari jonga, kani kadai ka man ki baat ka ba ningkong jong ka snem 8,000 arpulai. Bat kadai ru ka sien ka ba kendai po nyo jong kani ka program. Katno nga dap ka jingkimen ban yo ekren biang bat pi sa sien. Ubnai kelalengkot ulang ubnai badap shibun ki aka man lau snem. Mentau ubnai ka khat sau tarik ukelalengkot ki jingle niam babun hakeleng kari nadu na syatei syadu semngi. Hadin kini kari kala yo ru ban raki ya ka republik jongka. Upulkit na Jaisalmer ula thok syanga ba udap de jingkimen ban yo i baki nongtrei kidang yeshnai ka duty part ka jaka ban yaj parit haka arpun tarik ukelalengkot. Kejaya na kanpur kala thok baka sngutanat ban yo i ya ki kolshor ba pher kari India lengba ki tablu bala kentup haka ni ka jingyaj parit. Ki nongnya ya ki ut ba kentup ya ki kentei na katanat sipai CRPF ki bala yashim benta haka ni ka jingyaj parit haka sien baningkong kalong shisha ka badai ban ai ka jingyero. Parlok ubarsal ji na Deradun ula thok syanga ban yathu baujuye ap ya ka arpsantrik ukelalengkot. Namar laju penbena ya ka kerteng kinong yo ka kusnam patma. Bat kumta ka jing angnut jong uban poino ka sngi ka ba arpun riu ukelalengkot kalanang khrau shu. Bongut ki briu ki lapan pau ki jing sngo jong ki haka ba yadei bat ka kusnam patma na ka benta ki tu ki bala syak pun kup buram lengba ka jing syakri ka jong ki nadu ka mensim. Haka ni ka sin ba menta ki ladon bon kinong yo benta na ki kinhun rit pai haka ni ka kusnam. Ka jing im kirit pat haki jaka jong ki kaya pher baklabak na ki briu ki ba im haki jaka sor bat khapsor. Ki jing baki ya mat ru kaya pher. Wat la kataru ki jait ben riu rit pat ki long bej ki bala kloy ban yada ban penne pensa ki kolshor jong ki. Ka jing persang ru kaladon ban penne pensa ki jing wat benia bayade bat ki rit pat bat ki riti ki dustur jong ki. Kumju ru ki babun ki riu pau khmat ki batrei haki kam ban penne ki jait kitien ki rit pat kum toto ho koi kubi bat manda kila yo eka kusnam patma. Kalong kajing sarong yengi baro kari kala tip hai ka kerteng jong Shri Dhani Ram Toto Janum Singh Soy bat B Ramakrishna Reddy ji menta. Ki briu ki betre lang bat kirut pai kum ki siddi jarawa bat onge kila yo eka ni ka kusnam menta. Kata ka kentup ya ka Hirabai Lobi Ratan Chandra Kar bat Ishwar Chandra Verma. Ki jait ben riurit pai kilong ki benta ba kongsan jongkari bat ke jingsa nam jongka. Ki senyang haka roy ka par jongkari bat ke imlang saalang kalong ka badon kamha. Ka ba ai buram ye kini ki riu kraw ki bat trei na ka benta jongki bat kan ai mensim shibun na ka benta kilong din banwan. Haka ni ka snem ka jingsawa ka kusnam patma layo singaw wat hiki jaka ki ba syak ta bha na ki kinhun persya kata ki naksalait. Kitu ki bala persang ban pen iye ki lenti ki badai na ka benta ki samla ki bala syak yalam bakla haka kenhun ki naksalait kila yo buram na ka kusnam patma. Na ka benta kani u Ajay Kumar Mandavi u nong o dur na ki dieng hakankar bat u Bikram Bahadur Jamatia bat Karma Wangchu ki bala don benta ban penne pensa ki riti ki dustur haki tahan syatay lammi kila syak pun kup buram kumju. Parlok kitu ki bala syak pun kup buram daka kusnam patma haka ni ka sien ki kentup ki briu ki bala penrus pa haka liang ka put ketem. Manu ki bam sngutanat ikar wai ka siaw ka put ketem. Baro ki don ala ki jong ki jing sngutanat iki jing ruai. Henry ka sur jing ruai ka di shibenta ya baro haka jing im jong ki. Haka ni ka sien na pedeng ki nong yo ika kusnam patma ki don ki briu ki bala penkerpang yeladi ban penpriang ki sur tan ruai ba sngut hiang. Lengba ki tiar tem jongki kum ka santur bamhum bat duitara. Kaladon menta ka jing ekren eka kerteng jong Gulam Muhammad Zas Mau Supung Risingbor Kurkalang Muni Ven Katapa bat Manggal Kantirai. Parlok buon na kini kila yo eka kusnam patma ki dei kitu ki bajubu ekari hakmat ki bala IT ka jing em ban bu ekari hakmat ki 3 minute yala ki kam bat kimju kmi lenti ya ka jingyo nong naka. Ka jinghun ka mensim ban yu i haka durkhmat jongki briu ka bakila 3 shitom kalong ka khusnam ka bakraw na ka benta jongki. Ka jing sarongi ki parari kala nang kiu da ka bakentiu buram bat nam ya ki bakum kini ki briu.
Ngalam la banjer kerteng lut ya baro kinong yo khusnam patma hangni penban ngan kentu ye pi ban tip khambania shapang ka jing em ba aiman sim jong kini ki bala yo khusnam patma bat ban ye thu lemru shekiwe parlok menta habang ye kren shapang ka republic kari hapreng ka jing rakhe ka amrit mahotsav ka jing yo lai lut ngakwa ban ye thu shapang ka kot ka bas ngotanat hangni ka jing kren shapang ka benta bas ngotanat ka don hakani ka kot ka bangala yo khindiat tayo menshua ka kerteng gani ka kot ka day India the mother of democracy ka don shibun ki jing tho ba biang tam kari India kari kari senshar pat ba he tam ha ka perthei bat ngi kinong shong shnong ngi dap de ka jing sngo sarong ba kari jongi ka de ka kemi ka jing senshar pat ba ka jing senshar pat ba kala don ha ki thit snam jongi ha ki kol shor kumju kala long ka benta ba kongsan ha ka jingya lenti ka badaki spa snem jong kari nadu mendang long kari ngila long ka imlang salang ba senshar daladi u Dr. Ambedkar ulayanu jore ka ying dorbar parliament kari India bat ka Buddhist Monk Association ula ong ba ka long ka shlem haka badon haka shibun ki kendon naga benta ka jingman ra ka phang ka jing shimrai bat ka jingbun pai ka jing thap vot bat nyo ye ki vot u baba saheb ungej bo blai buddha ula yo man sim na ka sanhima jong ka ta ka por kadon ka wei ka nongret Henry ka ba pau nam bha ha Tamil Nadu ka Uttar Merur ka jingbu jing tho hangni ki dei ke bala shi hajar shi spa hadu khat ar spa snem menshua ka bala penkendit ya ka perthei baro ka wei kini ki jingbu jing tho kilong kum ka riti senshar ka barit lane ka mini constitution labatai bania kumno ba ki gram sabha skin troikam bat ka ei ka rukom banjit ikid khot jongka sakawai ka nuksa jongka jing senshar daladi balabu jing tho hakari kadei ka anubhav mandapam jong ublei basaveshwara jongka spas nem bakhat ar hangni ya ka jingya tainia balait lut bat ki jingpusan la jupen shlur phinlango bantip bakadei wat shuwa ya ka makna karta ka rukom kariti senshar usim kakatiya dynasty jongka warangal kilong ki bapau bha ka bhakti movement ka jupen shlur ya ka rukom ka jing senshar pat ba haki benta shetei kari India ladon ru haki jing tho shapang ka mensim senshar daladi jongki sikpan ka ba ajing shai halor ki rai balashim da uguru nanak devji kani ka kot ka ajing tip babha ye ki nongshong shnong ban shim ye ki rai kum ka jaj benriu oron bat munda haki benta pedeng kari India hadin bala puli kani ka kot pinsa sngo ye ka mensim ka jing senshar ladi kala tuoj haman ki benta jong kari da ki spa snem naka benta ka kemi jong ka jing senshar pat ba ngidei banyai perkhat berobor shapang kani yekren ye ta ye ka bat pentibru shaka perthei kham jeliu ye kani ka benta kani kanang pen khlain ye ka mensim ka jing senshar pat ba hagari ki parari jonga ladangan kili ye phi ka ei ka ba yesriem hapreng ka yoga bat ki babun ki jingbam batei kumukrai hangta pin sa perkhat balai kumni banyanu jor baladangan ong babaro ar ki seriem bha hangta phin salengo hakajing shisha ka United Nation kala shimye karai babaro ar ki sngi kerpang kata ka International Yoga Day bat ka International Year of Millets la penlong lang hakaju ka sngi na ka jingterwa na kari India hakawai pat kaliang ka yoga ka don ka jingedei bat ka jingkwat jingkhia bat kumju ru ukrai ka weipat ka badon kam ka jingkala ka wan na ba ka don ka jinge shimbenta da ki briu habaro ar ki jingela pat ba kumba ki briu ki la penlong ya ka yoga kum ka benta ban penlong ya ka met ka phat ka bakot ba khia krat kum taru ki babun ki la shimyo ukrai ha ka benta ba khrau ba ki briu menta ki shimyo ukrai kum jingba matei kala don ka jingta ka ba khrau na ka ni ka jingkala hakawai kaliang ki nongrap ki berit pai ki bajurap yo ukrai kidap de ka jingkemen ban yo I ba ka perthei kala sedang ban sngotu I ka jingdon kam jong ukrai hakawai pat kaliang ki FPOs bat ki nongseng kam kila sedang ban penya yo ukrai ban penpoi sheki briu hakeleng unong jong shnong ka Nandyal district ke jala Andhra Pradesh u KV Rama Subaredi ula ino eka kam ka babyang jingsi ujong u na ka benta ukrai ka jingbang ukrai bala shet da ka kemi jong u kala penlong yu ban sedang ye ka karkhana shna jingbam na ukrai hala ka jong ka shnong
Usubare diji, wala pensyai ke jing mentoy na ukrai shiki briu, bat penyo ru eki da ka besuk. Ka Sharmila Oswal ka basyong basa ha ka shnong kenat hajan Alibag ha Maharashtra kala no senyang ha ka rukom bapher ha ka jing penmi ya ukrai ki arpus nem balalit no. Ka ju ajing hikai leng baka smart agriculture shiki nongrem. Ka jing persyang jongka amtang baka penhe ya ka jing penmi ya ukrai penban wat ya ka jing yo nong ki nongrep ru kumju. Lada piyu alat banlet sharaiga ha Chhattisgarh pide banlet shaka dukan millets cafe. Ki jingbam kum uchila, dosa, momos, pizza bat Manchurian kilong ki bapaw bah hangni ha ka dukan ka badang shusdang shen. Hato ngalak ban kili ye pi sa kawai ke jingkili. Pila jiyo sngawi ka kantin ki nong seng kam lajong, Henry pila jiyo sngaw mo ye ki nong seng kam krai lani ki millets preneur. Kini kinong sengkam krai ka Odisha, kilong kinong tebe jingshai ha kini kisngi. Ki seng yerap yeladi bekentup ye ki khatsan spa ngot ki kintei ritpai ka district Sundargarh, ki atrelang bat ka Odisha Millets Mission. Hangni ki kintei kishna bunjait na ukrai, kum ki biscuit, ki rasgulla, gulab jamun bat cakes. Namar ka jingjur ka jingdawa ha ka yo, ka jingyo anong ki kintei ru kalanang ki usted. Ka Alan Bhotai Millets Farmer Producer Company, kalas dang ka kam ha usnem baladep, lengba ka jingalam lenti ka Indian Institute of Millet Research, ha Kalaburgi, Karnataka. Ki briu ki bang ki jingbam, kum ukhakra, biscuit bat laddus nangne. Ha Karnataka ka District Bidar, ki kintei ki be dan benta, bat ka Hulsur Millet Producer Company, ki berep yo krai, bat teliat penlubet yo. Namar ka jingyo nong babuan jengki, ki nongrep na ki khat artali ki jila ki lay snokti bat ki FPO ka Chhattisgarh Usandip Sharma ulay don benta bat ka rukam rep menberim kani ka FPO na Biaspur ka jupen mi bat shna hadu khandai jat ki jingbam na ukrai balapan luwet bha parlok menta ka jingelang jong ka G20 summit kadang beteng banlong haman la ki benta jong kari India bat ngadap de ka jingkimen ban UI ba haman la ki jaka bakendong jong kari bala penlong ika jingelang ke G20 summit bat ki jingbam batay bat babang basyngam na ukrai la penyo hakini ki jingelang ki jingbam kum ka khichdi poha kheer bat roti bala shet da ukrai kum juru ki jingbam kum payasam puri dosa bala shet na uragi ki jingdi batay na ki jhursh ing kum ushaw na ukrai la pen pau prathai ha ka millets exhibition ha baro ki jingelang ke G20 summit ka Indian Mission hakeleng ka perthai kala persyang shibun benang kentiu ya ka jingpau nam jongki lengbau krai phila ban mudur kumno bagani ka jing persyang jong kari ba ka jingdawa ya krai hakeleng ka perthai ka nang ai bor ki nongrep jongi ka pendap ru yang ada ka jingkimen ban yo ki babun ki jingpen mi bathamai bala penmi na krai hakini kisngi ya ka bala sngotenat ru da kini ki pateng bamentah ngai khublei ki nong sngap ya ka man ki bat na ka benta ka jing sedang basngotenat ya ka snem ne ka International Year of Millets bat ru ka jing nangla ban ra ya ka khamsha khmat shushu ki parari jonga ka ka bawana ka jingmut jongpi la da don ki bakran chapang ki kam jngo kai la ne tourist hub ha Goa ka de ka jing itnat ka jaka root duriau ki root nong bat ki jingbam ki babang ki wan ha ka jingmut jongi Henry ka don ka jingjia ha Goa hauniu benai kabala pau hakmat haki kubor mentanga kwa ban yetu pi baro hakani ka man kibat katamasa Purple Fest kabala penlong hapanaji ha Goa haka Henriu hadu pratari kelalengkon kadi ka jing persyang ka bapher bha naga benta ka jingbit jingbiang jongki briu ki badon ki jingduna haki khotmet ka jingjob kani ka tamasa kalong na ka jingwan ban shimbenta ki briu ka balong palat sanpho hajar ngot ki babun ki balawan ki dap de ke jingkemen banile kemen harut nong ke Miramar Beach ke badai ke besuk na ke bentai ki briu badan jingtuna ki khotmen ban poi shene ringkat ke jingile kai cricket table tennis bat marathon la penlong ru ke deaf blind convention hangni nalor ke jingdon ke jingpej ba plai ki sim la yo ru ban pen ye ki film hangni la pen krek kerpang na ke bentai ki briu ki badan jingtuna ki khotmen bakin yo ban lek kemen hakabadap pura kawai ke besngotenat hangni hakatamasa Purple Fest kalong ke jingi shimbenta ki jingpenya ki riushimet hangni ban pen ina mi ki mar ki balashna kerpang na ke bentai ki briu ki badan ki jingduna ki khotmen
Ladan ru buun ki jing persang ban pensyai pai ba syapang ke jing bit jing biang jong kini ki briu. Ngai kuble ya baro ki be shimmenta ban no senyang miet labat sngi ban penlong ya kini ke tamasa ke bejob. Ngadon ke jingej bagani ke jingela pai ba kan wanra jingjob ka ban penyo i jingai ya keri India ke bala ban kentup napang. Ki parari jonga mentah ke jinge keren ye pliu jingmot ki bakum kini kin pen keben ye pi bat penlong ru ye pi ban ong da ke jing sngo sarong bangadap da ke jing sngo kemen bat jing hun kemen sim. Kawai na ki school berim tam ke Science Institution Hakari ke IIS kata ke Indian Institute of Science Bangalore kalapan i ye ke nuksa ba internet tam. Ngalaya keren ye kani haka man ki baat baladeb. Kumno bakini ki arngut ki riu krau ke India kata Shri Jamsetji Tata bat Swami Vivekananda kila long ke jing ai mensim na ka benta ke jing tei penlong ye kani ke school puli. Kumta ke jing shisha ka ba ai jing kemen bat jing sarong ye nga kalong baha ke snem arajar apuar kila don hadu shispa sau pusanteli ki pattern ni ki hok long try na kani ke school puli. Kani kemut bakadon arteli ki pattern haman kasan sngi. Kani ke jingla kalong ka bakrau shisha haka. Ngakwa banai kuble kani ke school puli IIS na ka benta kani ke jingjob badon burom. Parlok mentagari India kadon haka tup ka bahinyo haka patent filing bat ka tup basan na ka benta ka trademark. Habakran syapang ka hok long try kaladon ke jingkiu da kumbasan po na ke shispa haki san snem baladem. Ka tup jingkiu kari India kalapau baha wat haka Global Innovation Index kumju. Menta kaladon haka tup ka basau po habayinu jor bat ka snem arajar khatsan men bakari India kadon haka tup baprapo. Ngakwa bane samat pi sa kawai ka basngu tanat. Kata kalong baha ka siin ka baningkong haki khatway snem baladem. Ka jingdon jungki hok long turai hakari kalong bun sha bane ka ba shabari. Kani ka pen i ka jingnang kiu ki jinglong turai ki kam ka jing start science hakari India. Parlok ngitip baro baka jing start kalong ka badon ka makapertei ka yok ka kot kani ka spa snem ba arpuwe. Ngangej baki jing pot sniu ki tekit India kan urlong ban pen klainya ki kam thamai jongki hok long turai badon haki. Dakani ngin la ban shim kabu wat haka jili ka pertei ki core technology halaka jong kari. Ki parari be i jonga ngalalap e ka wei jing tho haka namo app balabu do engineer Vijay na Telangana. Hangni u Vijay ji ula tho syapang ki e-waste ula kenturu bangine kren yakani haka man ki baat. Menshua hakani ka program ngilai kren syapang ka waste to wealth. Lani naka jaklia syaka spa. Menta ale ngine kren syapang kani ka e-waste. Parlok menta ki tiar kum ki mobile phone, laptop bat tablet kilong ki badon haman la ki tliu ying. Ka jingdon jongki menta kalong haki billions habaro ka wei kari. Menta kini ki tiar thamai shen kin sakala hakalawe ka jabo ne kata ka bangi ong ka e-waste. Man la ki puar ba ki briu ki thiet ikini ki tiar thamai la ne kilyang bat ki berim kalong ka badon kam ban ken mau ban bread iki haki jaka badai. Lada jia begini ki e-waste amshem la bread iki haka rukom ka badai kalak ban kta jur ya ka mariang saudong jongi. Penban lada lale eka haka rukom ka badai kalak ban long ka bor jingkershan ha kata ka yok ka kot ki mar berim ne ka ba ki ong ka circular economy of recycle and reuse. Ladan ru ka jingtho haka kaipot ka United Nation baki don hadu sanpo million ton ki e-waste bala bread no man lau snem. Pila ban muddur hadu kat no kata. Lada khen kilum ya baro ki jingkia ki lingsoin kamai bala dapshna hadu menta kan nom yerengkat setia bat kene. Kalong kumba man la ka second praspa teli ki laptop la shubret no kumtu. Pinlengo ban tip ba kumba khat nyojat ki tiar bala tip kum ki nar ba koridor la ban penmi na ki e-waste leng ba kilat ba bun rukom. Kani ka kentup ikak siar ka rupa bat kerenong bat nikel. Kumta ka jing pendon kami ka e-waste kami pher na ka jing ong kachra ko kanchan lani ka siar na ki jabo na ki nyut. Menta ngimduna shu ki kam sedang temai ki batrei ki kam ba pher hakani ka benta. Kumbasan spa kan hun ki e-waste recycler ki la penyeso bat kani ka benta bat buon ki wei ki nong sengkam ru ki la penyeso iladi bat ka. Kani ka benta jong ka jing aikam kala plilat ban aikam aijam ki hajar ngut ki briu. Ka i parisara ka Bengaluru ka don hakani ka benta jong ka jing persyang.
Kala penmi ru eki core jing start memberim ka peniklat eki nar kordor na ka printed circuit board. Kumju ru ka ikoreko ka baha Mumbai kala snai ka rukom ban lumi ki e-waste lengba ki mobile app. Ka atiru recycling ka rorke na Uttarakhand kala yo buon teli ki hoklong turai hakani ka benta hakeleng ka perthei. Kala yo ru ikanam da ka bapen kre yala ka jong ka e-waste recycling technology. Da ki ton ki e-waste la julum ha Bhopal lengba ki mobile app bat website kabari wala. Kidan buon kinuksa ki bakum kini. Barok na kini kila yarap ikari India ban penlong yaka ka global recycling hub. Henry ka donru ki kam badon kam ban penlong ka bajob yakani ka jing persang. Kata kalong baki briu ki don kam ban long ki ba shempang ban pendon kam de kilat ki ba shngain ban bread yakini ki tier e-waste. Kitoi ki bateri yakini ki bentam menta kilong tangkhat san hadu khat nyo na ka shispa ki e-waste balala ban penkela thamai ki manlau snem. Ki parari jonga menta ka perthai barok ka wei ka ekran chapang ka jingkela ha ka mariang ba ka jing penne pensa eka. Ngila nangya ekran chapang ka ni lengba ka jing persang kari India ha ka ni ka benta. Pen sngo kemen bentip ya ki kam ba kari India kalale na ka benta ka jaka ba sngem jongka. Kat tu kat ni na kinong sngam kila ban lengo ki ei kita ki jaka sngem. Ka jaka sngem kamut ki jaka baka ka julang barok shisnem kum ha ki jaka balong pentha ban rep. Sakindiat sengi nang ni kata ka arterik urempang an rakhi ka ni ka sengi kum ka World Wetlands Day. Ka jaka sngem kalong ka badon kam na ka benta ka perthei bakanne kum bakalong. Na babun kisim ki do ki syaniat teli haka. Na lor ka jing penne bat penbaha yaka ka pentik naru ika jingduna ka jing shlei bat penbun yaka hatrai kendo. Bun na pila bena syapang ka Ramsar site kalong ka jaka basngem bat badon kam ha ka perthei. Kalak bandon bun ki jaka basngem hakari penban penbana kum ka Ramsar site ki don kam ban pendep bun teli ki kendon. Ka Ramsar site ka don kam bandon la kumno arpho hajar lanetam ki jaj sim bat babun jaj ki jaj sembai dok kha. Ngakwa bane sami ka jingtip badon kam bat pi ha ka bayadei bat ka Ramsar site ha ka jing rakhe ka lengkhu snem bah nyup san ka jingyo lai luit kari lengba ka jing rakhe ka Amrit Mahotsav. Menta ka jingdon ki Ramsar site ha ka ri ki long nyup san teli. Kat ba shuai kini ka ta haus nem arajar khatsau ki don tang kumba arpun riu teli ki Ramsar site ha barok ka we kari. Ki trash nong ki blayale ban penne pensa ikini ki jaka ki di hok ban yo ya ka jingiro. Kadeiru ka jing ai buram ya ka rukom ki menbarim ban ya imsuk imsain bat ka mariang. Kini ki jaka sngem kari India ki long ru ka nuksa ya ki jinglong ki banadu menshua. Kapung Chilika ha Odisha la tip kum ka jaka shong jong palat saupo jat kisim kawa kaibul lamja loktak la nyo bade tangani ka jaka shong jong kisir la palang kawa vedan tanggal ha Tamil Nadu la penbana Ramsar site ha usnem arajar arpuar. Kajing aina ambaro ha ka penne ya ki jingdon ki jat sim hangni ka let shaki nongrep ki bamarjan. Kajat benriu panjat nak ha Kashmir ka pendan kam ya ka sngi barok si sngi ban penkhuj ya ki telong umdi hashnong ha ka ayom le kemen ka jingkilong ki so. Ka kolshor ka wall Ramsar site ka don ka jinglong bakerpang ban penne ya ka jingdon men berim. Ka jinglong kinong Manipur kalong bandon ya ka jingye day bat kawa loktak kumju kawa renuka. Kumju ru ka sambar kadan ka jingye day bat ka Shakam Bhari Devi ka jingmi pli ka ma Durga. Ka jing penne ya ka jaka basngem ha India kan longkam da ka jingshim kia ki briu ki basa senda bat kani ka Ramsar site. Manga na kaliang ka man ki bat nyai kublei bat ai ka jingye ro ya ki bakum gini ki briu. Ki parari jonga hagani ka por ha ka ri jongi khamtam ha ki benta basyatei kari India ka jingkret tasam ka ayom telang kalalong ka bajur bha. Hagani ka telang ki briu ki yale kemen ya ka jinghap yor bat tha ha ki lum tha. Kum kini ki dur ki wan na Jammu bat Kashmir ka bakringye ka mensim kari barok ka wei. Ki briu na keleng ka perthai ki sngau iij ban pej ikini ki dur ha ki social media. Kumbalong manlau snem mentau snem ru ki lum ka thain Kashmir ki lakup ka dur ba internet nau tha basop berben. Ki babun ki briu ki internet ban pej ya ka video jongkarel ke bayat na banihal syabut gam. Kalong ka ba internet ban pej ya ka jinghap tha ka ba penli lut syait ya barok ka wei ka thain. Ki babun ki ba ongru
baka bakum kani ka jingyo I kalong kum harangai bat bun ru ki bala penisri meka bat kiri pareng uwei bala tho ka social media ula tho ke ei ka ban kham itanan bani kani ka beneng bat kalong ka beshisha namar kata ka daw ya ka Kashmir latip ru kum ka beneng hakendo haba pet igini kidur phiru phila ban perkhat ban lek kai teng no sha Kashmir ngakwa ba phin lek chati rengkat ba ki parlok jong phi ban shangkeleng gini ki lum tha ka Kashmir na lor ka jing itanat ka maryang ki donru ki weide ki ban khmi ha Kashmir kum ka nuksa ya ka winter games la penlong ha side Baat Kashmir ka phangpeleng jong gani ka jingele kai kalong snow cricket phila ban mudur ba ka snow cricket kan de ka jingele kai ba sngotanat tam bat kalong ka ba shisha kata ka jingmut jong phi lengba kani ka jingele kai la yit ru e ki nong yele kai ki badang lung bat ki bakan sai tam ha Kashmir ki ban sak mi khmat pat hadin nakari India kani ka jing peteng ya ka Khelo India movement haki por banwan ki bakum kini ki rang yele kai kin job bun ki takma bat kin yo ru ban penher ka lama kari ngakwa ban ai jingmut bahaka sin ka ba phinle sha Kashmir pelaj por ru ban let shakum kini ki jaka kumju kini ki jing tip kin penlong ka jing let kai jong phi ka basa jing kan mau ki parari jonga ka jing persang jongi banang pen klain ya ka republic ka di ban long ka jing yai peteng ya ka jing persang ka republic kan long ka ba klain de ka jing shim benta pai ba de ka jing trelang baro da ka ba pendep hok ya ka kamram na ka benta kari bat ka ajing hun shisha yanga baka man ki baat ka de ka sur jong kita baro ki badon ka jing kit kli ban yale na ka benta kari ngin se kendu pat ha ka wei ka por rengkat buon ki khana ke basngotanat bat ke ba aiman sim ban pen kindet ben riu ya ki briu kublei shibun